Hello paralok, ma nga Iphila. Te phi i balei ka dum kumne, namar ba ka lip light shane. Te nga pyndonkam da ka torch ha kaba nga record ïa ka video. La kata ruh ka shai hi dei, kam da dum eh. Te ngam tip ma ka daw ka load shedding sah kumne. Te mynta ha kane ka miet ngan pyni lane ngan ai jingmut halor kawei na ka topic lane ka phang ha kaba ïadei bad uwei na ki jingthung uba long popular bha lane uba lai bha sha kine ki thaiñ jong ngi ruh. Te ngi ju pynpur ha ki rynsan jong ngi. Te nga trai phi lah ban guess ïa kata dei. Te to. Te ha ka ktien phareng ïa une u jingthung ki khot u squash, chiyota, lem bakla. Te ha ka ktien Khasi pat de ki khot u biskot. Ine. Ïohi. Dei une u biskot, ne u biskot, ne u biskot, ne kaba ki ong kiwei ki, ha kiwei ki jait jaka. Okay. Te ma ngi ong beit u biskot lane u biskot. Te kum sha Mizoram lane sha kiwei pat ki jylla ki khot da uwei pat u jait kyrteng. Te ngam kynmaw mynta ki khot kumno kumto. Te tang ha ka ktien phareng kaba nga la batai mynne ba ïa une u jingthung ki khot u squash chiyota. Okay. Te balei nga kwah ban pyni ïa kane ka video lane balei nga kwah ban share shaphang une u jingthung. Kaei kaba long important lane kano kaei kaba long special ïa une u jingthung. Te kaba nyngkong kaba nga kwah ban share lang sha phi lane nga kwah ban ai jingmut lang sha phi ka long ba une u squash chiyota lane une u biskot u long uba ïarap bha, ym tang ïa ka met jong ngi lane ïa ki dkhot met kiba shapoh, hynrei u ïarap ruh ïa ka snieh doh kaba shalor. Okay, te une u ïarap khamtam ïa kito ki briew kiba don ïa ka jingsaw kyrang ha ka saringap, ha kine ki cheeks. Peit phin da smile phi ïohi bha ïa kine ki cheeks dei. Peit phin da smile ha. Kine ki dei ki saringap kaba ki ong ha ka ktien Khasi. Te une u biskot u ïarap bha lada phi don katu ka jingsaw kyrang ha ka snieh doh. Okay. Te lada phi don katu ka jingsaw kyrang ka snieh doh, wat nym da khmat masin, shibun phi wan ei ei da ka saw kyrang ka snieh doh, wat nym bta khmat kynsan ha katu ka por. Te ban shong thait sha shiphang rest, nangta de sa bta khmat. Te hadien ba phi la dep bta khmat pat de pynkhuid, ñiad ïa katu ka um, bad sa ot slice ïa une u biskot. Te mynta ngam ot namar ba nga bynnud namar nga sa pyndonkam pat hadien. Te mynta nga shu kwah ban ai jingmut namar ba nga la dep use mynshuwa ruh. Okay, te nga la ïoh jingmut kein utu u ïarap ne. Okay, ym dei ba nga shu phah ma nga, dei nga la da pyrshang hi da lade. Okay, te phi, nga tharai phi trust ïa kata dei. Shaniah. Te phi lah ban slice ïa une lane phi lah ban ot ha kano kano ka rukom, tang ba phin ïoh ban ïa katu ka juice khnang phin ïoh ban pyndonkam ban tah. Te phi lah ban leh kumta na bynta kine ki jingsaw kyrang ha ki saringap lane ha ki cheeks. Te kaba ar pat ka long ba ym dei ba u ïarap une u biskot tang na ka bynta kata, hynrei u ïarap ruh na bynta ban pynkhuid ïa ki toxins lane ïa ki pollution kiba don hapoh ka snieh doh jong ngi. U tan lut ïa kito ki jaboh jaban kiba don ha ka snieh doh jong ngi. Te lada phi nud phi lah ban khleh im ruh lada phi la ju try. Te lada phim nud ban bam im ruh phi lah ban shet ha kano kano ka jait recipe kaba phi sngewbang ban bam. Te une um dei tang ba u ïarap ïa ka snieh doh, hynrei ïa ki dkhot met kiba shapoh ruh. Kum kaba long popular bha ne kaba la long viral bha mo, ba ki ong ba une u biskot lane une u squash chiyota u ïarap ban pynkhuid ïa ki maw kiba don ha ki khyllai. Te ki don ki paralok jong nga kiba la try bad ki ong ba u ïarap shisha une u pyscot lane lada ki dih ïa utu ka um pyscot lane ki pan ïa u pyscot ruh, lada ki ïai pyndonkam tista ki ïoh ïa ka results kaba bha. Te ki don kiba ong ba une u squash chiota lane une u pyscot u ïada na kawei ka jingpang kaba la long saphriang bha bad ka jingpang kaba ma bha, kata ka dei ka cancer. Te une ruh u long u jingthung uba lah ban ïada na kata ka jingpang. Te paralok, ïa kane ka jingai jingmut jong nga kaba ïadei bad une u pyscot lane une u squash chiota, ka dei halor ka phang ba nga la dep leh research shuwa, nga la dep ban check lyngba ki bun, lyngba bun ki articles, nga la lap ba, wat ki kubur ïa kata kaba ki ong ba u ïada na ka jingpang cancer. Te haba nga leh ïa kine ki videos ruh nga da search shuwa, nga da leh research shuwa bad nga da wad bniah shuwa ba ngan pyllait, namar ba teng teng briew kin ong beit ba, oh, shu thok, oh, shu batai stad, hynrei kam dei kumta. Nga da wad jingtip, nangta de nga sa share ïa phi lane nga sa ai jingmut. Okay. Te ka shong ha phi pat de ka rai lane ka shong ka mon jong phi, lada phi pyndonkam, lada phim pyndonkam ruh ka shong ha phi. Te hynrei lada phi pyndonkam tista, lada phi don ka jingngeit, ka result hi kan long kaba bha. Okay. Te nga la thait, nga la samthiah mynta ka miet. Te paralok, tang ine hi khyndiat i video namar ba ka light ka lit, te nga pyndonkam beit da ka torch ban ring. Te wat nym sngew ei, nga tharai phi la long distract ha kaba phi peit ïa nga ïa kine ki bniat namar ba ki saw ki stem, namar balei ba nga bam kwai mynne, bam wan na ba ïap briew. Te nga hap bam hi em ïa u kwai. Te wat nym sngew ei halor kata. Te paralok, ngan ong shuh kumno, ba haba thiah noh hi nga la samthiah palat. Te tang ine khyndiat hi. Te tad haduh ba ngin da ïakynduh biang pat ha kawei ka por. Shong suk, khublei shibun. Bye bye.